Ko himmen ko para bayit hautrai Jesu Christ. Minin gas ngi kawe kakun samla na Delhi la text message yanga bad ong Father nga ting banwan sha snong namar nga yosngo don ka jingia kulmar ha lindi. Bad kadang shong ha ka airport bad kadang text message. Ki Father jongi minin ki one on tap iau Father balakalat na gahati enre baro provincial bad baro ki kinhun kia ban late pai namar ombitsu ban room ya ki kali Assam registration. Ko himmen ko para hakini gisngi ngi yosno shapang ka jingia kolmar jingia kajia. Ngi yosno shapang jimbitar. Ngiyosno shapang jimpenchot. Ngiyosno shapang jingya shun. Ngiyosno shapang jingya kajia. Ngiyosno shapang jimpen hyarkpod. Ngiyosno buon ke bapinting yangi. Bapen kusalay yangi. Larangi pay saudong jangka perte. Ngiyosno shapang gatuma. Ngiyosno shapanga jingia kajia hapadeng kawai keri but kawai pat. Kawai ka jait penriu but da kawai pat ka jait penriu. Ngiyosno shapanga jingia umsnam. Ngiyosno shapanga jimpen jot jonga ri jongi tiar jongi kali. But ngiyosno born ke baro ka penkit ya ki jingkit ki bakia halo jongi kaba pinting kaba pinsosi kaba pinchao umat ka gospel mendakasngi but ka jimpule mendakasngi ka kot ka weriengi bangide ban id ya utrayu ble jongi ngide ban idru ya ki himmen ki para marjan jongi ka gospel mendakasngi ka kot ka weriengi bangide ban kindiu ya ubleda ka jingid ladangi don jingid ngide ban it pura ya uble habang istang ban it pura ya uble da ka jimmur jongi da ka mensiam jongi da ka bor jongi da ka donur jongi ngin stang ban idro ya ki himmen ki para jongi ya ki marjan marpa jongi kane kalong ka gospel kane ka jingi kai jongu Jesu naga benda jongi ngiyosno naka jimpule naka kitab Ezekiel mendakasngi ka kren shapang ka jingim ka ba uble uai shakishing terkong uble uba ai jingim uble ubate ya ka jingim uble ubate wat ya ki bam don jingim uble ai jingim wat haki jakka ba terkong kane kade ka jingkwa jong uble ubammen pat upinter kong ubammen pat upinjot ubammen pat upinsir yangi ubammen pat ukanglad yangi nakaban id ladangi peit shaka gospel barokawe ujisu hikai yangi ban id Ujisu wang nga ay ka hukum batim mai id markeliang. Hakabas ngabutu ya kane ka jingi kay ujisu ladangi pay saudong jangi ngiyos ngaw tang syapang ka jingbitar. Ka jingbitar kamde ka jubab hakamat kano ka jinge. Kajingya umsnam kamde ka jubab hakamat ki jinge kabangiya kendu hakajingem jangi kajing bitar ban penya ban penjot kamde ka jubab hakamat ka jingsha leben hakamat ka jingsha jingle bam hok ujisu uhikai kumno iyangi ujisu ong wat nom bitar ladangi peit haka gospel jongo Matthews kabasan barokawe kahikayangi wat nom bitar wat nom penhyar pod yakeway
wat num le penhyak put persya yano Jesu ong habaki briu ki pinbor parep iepi naga benda ka sopti jombi ai sopti loru ieki habaki briu ki pinbor yengi ban ki jingkit shimer kit armer Jesu ong habaki briu kitab iepi syaka ngap mon kamon jombi pensya ia uru ia ka ngap kadiang Jesu ong Jesu ula ong banduai nagabenda kinong shun jangi but ye dia ki Jesu ong wat nom pelong nong shun iano namar Jesu ulong ka jingid Jesu ulong ka jingid hakini kisngi ngiyos ngo kajing syapang kajing huri hura ha shilong ngiyos ngo syapang kajing penjot yaki kali ha shilong ngiyos ngo syapang kajing penpriang ya kajing sir bat kajing ting hari kasih hills ko himmen ko para kum kini ki kam de ke jubab nagabenda kano kajing shale bain nginum yo jubab lada ngi penbriang ya kajing betar kajing ya snam kam de ke jubab kabangi don jinge Jesu ong kumno yid kit ya kajing kit armer duwai Yid ya ki marjan jongi. Isne ya ki marjan jongi. But haba ngi kerlalong ki dao jong ka jimpin jot. Ka jingya umsnang. But ka jingpin sir. Ka jingpin ding ya ki way. Ngi kerlet. Ya ka jilla marjan jongi. Ha Manipur. Kaladon ka jingya umsnam. Kajimpin niya pubriyu, kajimpin jot kumba laisnem, hado menda kambat kot. Leze kilastang ya kane kakam nagabenda ayu. Leze nagabenda kajimmen doi shipor arpor. Henry menda uben mensiyam bamen ulastang ban tre hakadonu urjang kibriyu. Ngitip, hamanipur, ngidon, Kikimi kipa kibayam nagabenda kikon. Ki ummat kambat kod na kikumat jangki namar kiladu ya kikon jangki. Lese don ki imei di pait kiyam nagabenda kikon kiksiyo jangki. Lese don kikon kibayam nagabenda kikimi kipa jangki. Don ki himmen ki para kiyam nagabenda ki himmen ne para. Leze don ki marjan marpa kiyam markeliang kidang ja umat kadao kalong kaladon ka jingya umsnam kaladon ka boru bamen mensiyam bamkoit kalatre borba hapadeng ki beriu hakadonu jang ki beriu bat kila pendo jingit kabangi ong kila pendo jingit kila peniap yau Jesu hakadonod but kila penim yau mensiam bamkoid hakadonod hakamensiam kila yaid hakaserngio jangga jingiap omdeshu serngio jangga jingim Jesu la ang un ngalawan banai jingim ka jingim ka bapura Jesu la benra pro unong tu uwan ban penjod ban peniap bantu ko himmen ko para ngidi ben sawoto ba unong du umensiam bamkoid uapta ban penjod ya ka jingsuk penjod ya ka jingid bad haba ngi kongo ya umensiam bamkoid ngimde ban kalet don gi himmen ki para jangi don gi kon jangi ki bala leit pulish jingai kin sakot Ngidon ki kon jangi kila late war jing trash away.
kin sakod halindi leze kin nguk si haba kidon ge jinge ngimju emarwe ngilong ki konjong obale Jisu pengan mau iangi ngidon ki marjan marpa Jisu pengan mau iangi ngideben idia kiro Jisu pengan mau iangi ngideben kindiu yakiro kalamaki ngimdon jingim ngidon kam ko himmen ko para banduwai ngimdeben penberiang yaka jimbitar ngimdeben penberiang yaka jingya snam ngimdeben penberiang yaka jimbishni ngimdeben penberiang yaka jingjot ka jingjot kamde ka jubab nagabinda kano ka jinge hakamajungi Henrengi de banlong ki batte ujisu lawan bante yaka jingim ujisu lawan ay jingim kabapura habangi im hakata ka jingim kabapura nginlong ki kon ki bajanay ki bakoin ngide banduay ko himmen ko para banginum long kas jilla kabapenjot nginum de banlong ka jilla kabawanra jingya snam ngide ban duway ngide ban pai ngide ban kongo yaka jingkod jisum indakasngi idia utrayo bale namar ngilong ka jilla jongu Chris ngilong ki jilla jongu Chris watnum penyap ya ujisu hakadonu urjangi watnum penyap ya ubale hakadonu urjangi watnum shalano lanoru ya umensi ambammen ban se hapo jangi ban roy hapo jangi ban stang ban sanshari yangi lak nakano kano kadaw ba kadon ga jimma kadon ga jing sosi kaba aptap kadon ga jingjot kaba aptap kadon ka jimpeniap kaba aptap ban penjod kuziar ba nakabuis niu jongo bammen uba aptap ban penjod iyangi ay ba ujisun senshar yangi ay ka jing star jongo bale ka senshar ya ka donur jong malle ki brio bashong ki basa ha ka jilla jongi ay ba ka jing star jongo bale ka senshar ki nong senshar jongi ay ba ka jing star do bale ka senshar ya ke donur jongi nong yalam jongi ay ba ka jing star jongo bale ka senshar malle ki jait benriu kanamba ngin kendiu ya ujisu ha ka jingim bangil long ki kun ke ba id ka hukum nga ayapi kalong ban id ban mab ban kodub ban isinem ni duwai nagabinda kaneka jinga ha kaneki yukirish bakuin jisubayit karku kardo yangi pensle yangi kindiu buram yangi ha kaneka pormas ni duwai nagabinda ka jilajongi nagabinda ka rika sikils ay bakandon jingsuk ay bakandon jingyatli ay bakandon ka jingit markaliang bangilong ki kunjame bangin kindiu yame hamal leke benda jonga jingem jongi enyaro ya utrai Jisu Christ